O Bah Ardent da phi. Hana u ong kumno ban da long Home Minister un kthong ban da ïoh ïa kino kino kiba ktah kti khynnah Khasi. U leh aïu pat ha por u dang long CM Poh District Council ba shah shoh ïa ki enforcement. O ka pap ka jong nga ong. U briew ba la kwah ban ïaleh kat ka kam MLA ruh um tip ïa ka bor jong ka District Council bad ka bor jong ka sorkar jylla. Phin phah kum ïa kita ki briew. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata peit ïoh bakla phi ka phah. Mo? Tang ïa ka bor jong ka District Council bad ïa ka bor jong ka sorkar jylla ruh kim tip. O, ki pyrshang pat ban kynthoh. O, don mynta ki ong phi sngap ïa u Ardent. U ong kumno ka shinia ka jong u un ym ai, ka shinia jong u paidbah un ym shim, mynta da pynlong jingïalang ba u pynap ïa ka bret. Ym don ei shuh ban kren. Ym kren shuh ïa ka mat ka pung. Nga ong kuf jynjar ban ïakren. Ïa u ba bieit haba ngi batai ynda u la sngewthuh ngi ong ba bieit bapli. Hynrei u ba bieit lada ngi batai katno katno ruh um sngewthuh, um dei shuh ba bieit, u dei u tasngeng. Te u ba tasngeng ngim lah shuh ban pynshai. Nga la ong ba kane ka shi tyngka kaba nga mut